kabaar kalong kapang ilay kren kalau halor katu ka notification kabaay na ka personal department baong ba kibriu kibadon jing dunah ke department ba kibriu kibaar met kim bet ban lek tre akapor jong covid pandemic menta tiap baong gumta nakaliang ka komiti UDHS but principal secretary health pala da kadai kumta gadao ba kini ginos kiba armet idang late bantrei aki hospital bakani ko order naka personal department karami nado ukhat nyo tari ubnay me arpo ke lada kalong kumta ngeka jingkali nakaliang ka komiti ya ka sarkar kalong pahato kani ka order kadai tang ikiway kibatray po sarkar like no iki health department ne kala kentup lang ka health department andre ha ka to order ka bangang ngalasam ya ka copy jo order cha i madam chairperson bangalayo na personal department nasyem bahang to ki shuong be salansar ya ki briu badon jingduna ha ke department but ya ki kentai ki longkmi ki ba armet te lada kalong gumta kata kamut la kentup lang ya ki health workers ya ki staff nurse ya ki doktor kumta terter iba armet ya ka order na ka sarkar kalong ba ide ban long exempted from work but lada don't come in train na yem ya kalawara kum kata ka jingkren na kaliang UDHS ba uong haka survey jung ulap kumbas lais pa ngut kidon kinong tray apo ka health department iba armet kumbalong 300 plus pala lais pa ngut kidon ilongkmi kiba don hakajing armet jongki kumbalong mentah hakani kapor bat kibawan bantre te kata gamot ka health department kamsyum burom ya ka order kabawan na ka sarkar te nakaliang ka komiti ngiladawa ya ka health department bakan ay ka jingkun syai kumno kinle lani ato bakin in kongo ya ka order ka sarkar ne kinyat la ka jong ka pamiyat jongki andre ijingjia jong aka jing klatno jong inos manisha turnia kadai ka jing armet jong i bopli aka jing armet jong i ilalit ban perform ki duty jong i aga jing sisa ila de ban susyong no ahiyeng ban la shim naka shuti kat kum gani ka order bawan personal department e mentangi kuat baka health department ka debat pensyai kan le kumno ya kan